kejing ruai sedang mas ke nambar lai spa lai pupra. Lai spa lai pupra. Wan baru ku henmen ku paran. Wan yaro jing isnei bating ba. Gajing i klem jing sedang klem jing kun. Jong utrayu bom jukun. Ngan rai rai kenun ya utrai. Bakam baba unang leklem wai. Nasudaya maryang umudung. Si usai kaperten yaki glor. Wan baro kohen men ko parang. Wan yaro jing ismen bajing hang. Gajing i klem jing sedang klem jing kun. Jong utrai bom jukun. Ha kagateng ukpa padukon padaman sem bakoid. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong ublay lam bad kajing selok jong men sem bakot kendon rengkat bad pi baro Ringkat bat biru. akan e kapor sa sisen ko men ko para tongin pediang bad ngin kubur bangilong kinong pop ngi pediang yelade bangila pensi o try ublay jong e lang ba ki pop kisang ki bangila le bad ngi haban sutu shai namar ki pop kisang ki bangila Gejing duna ki bangile akhmat jong trai ki khanglat yangi ban leit khamjan shu ki khanglat yangi ban yopdiang ya kita gejing e gejing kurkhu gejing u hoj wala dangi tep udan rangkat bangi hanrei habamangi ngi lapop ngi bujngai yala de na u den matagadaw ngim yomat yakabor gejing don rangkat gejing u ban ngi iwei pa iwei kana geju gejing hikai ke bangin sayo na ke gospel ke bamentar ke sni den mata gadau ko hanmen ko para habang iwan banterwai kanai ke mas ke bekhoj to ken ngin pen khoj ngin pen subai lade da gajing duai pen map hakmat utrai da gajing sngoret bat gajing shania ya gobor gajing u nga phla ablei badan bor baro badapi ko hanmen ko para da gijing perkhat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakra we jonga namar kata karpad ya kamaria bukhoj kabaya isa kate soti ya ke angel bad kirukoj badapi ko hanmen ko para banduai na gebanta jonga how try blay jongi Ublay badan bor baro unis ne yangi madalam apiki pop jangi unyalam yangi sha kaching em bom jukut. Amen. Try do isene yangi. Try do isene yangi. Try Kristo
Trai to isane yangi Trai to isane yangi Trai to isane yangi Trai to isane yangi cho ngân nhà đuôi có blei badan bor baro ba im chinom cho panyat yaki kam chungi kat kum kamon snow ha chong me knang ba hakakarteng jong khon ba i ye jong me an nang panro yangi hakikam ba bha daw tra jung Jesus Christ khon jong me ubim bat basan char rengkat bat me ha ke jing yalong ka wei jong man sem ba khoj ublei jinam la jinam amen. Kajing puli nagsiti siya ki Hebrew. Kajinget kalong kanong rim jong ki ay ya ki bala kermen banyo. Kajing sauti kana ya ki ay ki ba umla banyo i. Namarda kajinget kiri hundai ki layo pediang ya kajing menjur jong ublay. Da kajinget u Abraham u lakongu mengba lakot yo u benlet syakajaka kabaan sayo kum kanong pateng. Bat u lalet klem datip siya ay unlet. Da kajinget ula syong nasa hari jong kajing kular. Lakum hakari nongway da kabasyong haki ying jan ringkat bat u Isak bat u Jacob. Kinong yo patenglang bat u ya kaju kajing kular. Naba ulakmi ilinti ya kanong ba kabaskem hakaba unong sandur bat unong tay uday ublayhi. Da kajinget kasara hiru kalayo kabor panpun kun wat haba kalapalat ka arta namar kalapensyong niya ba uta uba lakular u lalong ubala bansyanya namar kata na uway ubriw uta ubalong kum ubayap lakha yakikun kiksiw kibabun kat kiklur kabeneng pat kat kisembo syap ba umla banyaw harut duryaw kini baro kilayap hagajinget klem dayo pediang ya kata kapala kular penban kilayo i yaka bat kila pediang hun yaka na jengai na da kapapla ba kilong tang kinong wei bat kinong syong basa hakaperte na ba kibriu kipakren kumni kipin pin isay pakiyawat yakari lajong lada kila perkat tang syapang katakari na kabakilami kinjin dalayo kalat banlet pai biang syata. Henry kumbalong ki angnut yakari kapakhampa kari bakenja beneng. Namar kata ublay umle u Abraham haba latenju ya u ulaterwa kenya ya u Isak bat mau ulayok pediang ya kecing kular ula koloi pan kenya wat yala ukun marwe ha uba laong day da Isak papin sayo kikun kiksiu jongpi ula pensyong niya ba uble ula ban pinmipat ya kibriu wat naga jingyap kumta ulayok biang ya Isak bat kani kalalong kadak parsi kakien jong uterai Kanambar Hendrius Pak Sapuhinyo Hendrius Pak Sapuhinyo En ya royu trai ublei u Israel naba ulawan banulasius payala upai na ying David syakri jong u kajing penim uai kat kum kajing kular bukren daki profet hendai uan pelat na kinong syun na
sakti ki ba men sao ki pa jong i ule is nei la ka ju tang ken mau en ya ro yu trai u blei u Israel na ba ulawan ngo ba dula sius pa ya la upan kumba usmayu Abraham klem jing shep ting jing ma ngirim ngin ya shakri yu blei ha hog baro shirta nong lang tin u ba kli tam en khot ya mi ko kun men ya shua men krelen di yu trai shaki babun en ya ro yu trai u blei u Israel na ba ulawan jo badula sius pa ya la upan pen benayu pot ka jing pen im jing lat na pop jongki usi na trong ha jis muni du yer ban jo yangi uan pen shai ba shong jing dum ba tha ser nghiu jing yang uan ya lam ki ja chung i sha ka len ti jing su en ya ro yu trai u ble yu Israel na ba ulawan jo ba dula sis pa ya la upan Alleluia, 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 Haleluya. Ngalong ka jing sha jong ka pertai jar babot yang unyo ya ka jing sha jong ka jing im Alleluia, Alleluia, Haleluya. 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 Utrai don rengkat bat pi. Kajing pule naga gospel bakut kat kum u Markus. Taburam hame kotrai. Hakata kasngi enda la pyramid u Jisu ulong hagisan ran jung u. Ya nginyelet shashiliang kaduriau. Kumta enda kila ino yau pajba kisan ran kila yalam yu u hapo kaling kumba ulong. Bat kiwei pat kiling kidon batu. Ka eryong ka bajur kalaki bat ka jingat pelung kilasdang ban pasyat syakaling hadu ba jandap da ka uji supat udang don hatdong jong kaling uyotya halor ka singkle kisenran kala kersiu yau bat kilaong hau konong hikai hato memperwa lada ngiyap ujisu laki badul dumok yakal bat ulaong ya kaduriau to jemno to jai jai kal kala jemno bat kaladon kajing jai jai kabakrau nangta ulong haki bale piya kawet hato pim padan kajinget henry kilas ping hadu kata kata bat kilas dang banyakali para maki ue ken une bawat kal bat kaduriau kikongu yau. Ka gospel jong utrai.
ko han men ko para haba ngi pule ya ke gospel bamenta kesngi lada ngi puson baha dan ko we ka lain ka ba ong kumni kisenran kilaya lam yu hapo kaling kumba ulong kisenran kilaya lam yu jisu hapo kaling kumba ulong kane ka kentin kumba ulong ka theu kumno ka theu ya ke ei chapang u jisu ngi habas ngutho ya ka background haswa jong kane ka gospel ka bangi pule mentan ngi i haswa kane ka gospel lane ka bangi pule menta kesngi ngi i bau jisu u ya lap keleng saudong ulai kentu ya bon jaj ki bru ki baper ki bru ki bapang ki wan hu ukuran ukhana ulai kamis ne yeki upen kot ya baro ki bapang ki bestam ki baduk ki bakerdu ki bawana khmat jungu bad ngi iru uyeng harut kadriau uyalap ya ki pajba dakaba usong ne yeng halor kaling baro sisngi baro semet baro kisngi ki baladap hakejing im jungu ujisu u penlut por yalade ban yalap di gospel bad ban le kam isnei ban le kam babha dei nama tekanau jisu menta ula thaj hadu kata bad habaki senran menta ki layalam yu hapo kaling habaki dan hapo kaling kata ka jing thaj ka jing u kapanlong yu jisu ban yothia kata ka dau yolese henry haba kat bagi dang don hapo kaling kat bau jisu dang yothia ki senran menta ki omat ya kata kejing kejing jinjar ha kejing jungki da kejing at pulung ka duriau kebawan persya ya kaling bat kaling kejing ki kalajan ngob hapo ka hapo ka duriau ki senran panmenta ki perkhat bau jisu don rengkat bat ki namar ba ki perkhat u jisu don jing perwa na gebanta ki senran dein mata grau menta ki lej show jisu ki ong kokenrat hato memperwa ladang giap kaneka jing ut ka jing nam jong kisenran kapan pau ya kata ka jing sneu marwe jongki habau jisu yothia klempe bu jisu don hasanda jongki yothia hanrei makipat ki yosneu bat kisnu thu yalade bau jisu don rengkat bat ki namar ba perwa ya kata gejing jinjar ka ba ki yomat ha gejing kaju kane gajing jia ha gajing gajung pi kadan ko hanmen ko para ujisu don hasanda janga bajung pi man kasni ujisu dalele unom i hanrei mangi ken ba i yo jisu mangi ken ki ba phetno no jisu hanrei habangi yomat ye gajing jinjar ngi ong komno ngi keno ban yaw no blejingi bau jisu siam ladon rengkat bat ngi de na mata kadau ngi yomat yakine gejing jinjar de na mata kadau ba nga yomat yakine gejing pang gejing sitam habau jisu don rengkat ban nga komno ken ngala ban light na kana kapop komno ken ngala ban light na kana ka jing shapen shoy jong gejing klempep nga ngob hakine habau jisu don rengkat ban ngi kane kade ka jing snow ka junga ka jung pi kane kade ka jing lap ka jungi haba ngi puson yala ka jong ka jing hanrei ko hanmen ko para menta kesngi ujisu ukwa yang ye bangin sngutu ngadon hasenda jungpi hanrei piru pidei bandon hasenda junga habang ngadon berkat bat piru pidon rengkat bat nga klempep ken nga penjajai ya keduriau nga penjajai ya kita gejung at plung jong ka jing ka jungpi kane ka bau jisu ukwa yang ye ban sngutu kabaar pat kabamangama piman kapor ko hanmen ko para ngihaban lecak mat jung uban perta kine kisenran haba kisnutho ba kilai kimlasyu ban ya le persya ya kane gejing at pelung jung kaduriau kan mau ujisu umdei uta ubreu ba expert ha ka jing kingling lane ka jing ai duriau hanrei kisenran jung ujisu bon naki kilong kinong tong dokha kilong kita ki breu ki bastat kibru kiba expert ban king yakaling ha kejing at pelung lane ha kejing jai jong kaduriau hanrei mataka singing yui ba kine kisenran haba ki yomat ya kata kejing at pelung wat ha kata kejing expert kejung ki lej ban perta khmat jong jisu yole se mangama pi ngilong kibru ki banang ki bastat yole se mangama pi ngilong kibru ki ba expert ha ki benta jong kejing kejungi hanrei kan mau ko hanmen ko para ngi dei ban lej man kapor khmat jong utrai ban perta khmat jong wala dau don rengkat ban ngi
wala da ngi don rengkat ha ke jing don jung u hanrei ka ba manga ma phi ngi don kam ngi de ban prata yu ngi de ban khod yu ngi de ban od ban nam ha u ban ngi de ban IT yala de hu kumba ki senran ki le ban prata ki le ban od ban nam ban penlaj im ye ki lan ban penjajai ya kata ka jingat pelung jong ka duriau sakawe pat ka ba ngakwa ban pasada phi ha kana ka step ka de kane habau jisu ula yos ngeu ya ka jing perta ka jong ki apostol ki jung u ki senran ki jung u jisu klamai ya ki haswa ha u jisu ong ba balei piduna ka jingei balei piko e u ong ikine kenten hanrei ka ba ngakwa ban sim khandiat ka de kane u jisu habau ngap ya ka jing perta jong ki senran ki jung u ki u penjajai ya ka duriau u penjajai ya kajing at pelung jong ka duriau kabamot u jisu habau yo i kajing duna ki senran ki jung u yo i kajing telot ka jung ki u yo i ya kata kajing sha shitom lana kajing jinjar ka bakiau mat ha kajing em u jisu klamai ha shwa jung ki u jisu klampan e ya khamat jung ki hanrei u le kam isnei u le ki kam ki babha u yarab ya ki manga ma phiru kum ju yo le se kumukpa yo le se kum kakmi yo le se manga kumuling do yo le se mangi kum ginong yalam habang yo i ki we ki bakla bon sin ngi le kum no bon sin ngi le cha ki ngi ma ya ki ngi sneng ya ki ngi ajing pen shutom ya ki bon sin yo le se ngi that rong ya ki kane ka jing long ka junga ka jung pi han reu jisu ong lang ba kane ka gospel ba mata ka sing em nung kong na shabe pi dei ban ya rabe ki ban light na ki to ki jing e Pedai ban pen i shwai ki banga don rengkat bat pi ba pi don kam yanga haden kata ka kam le isnai ge jung pi haden kata ka jing ya rap ge jung pi ban hada habakila light na ke to ge jing e habakila light na ke to ge jing pang ge jing shitom ge jing jinjar ge jung ki ge jing mat jung ki ge jing sosat haden kata ken ngi haban sneng ban krau ya ki ngi haban pen i lenti ya ki kane ka bau jisu le den mata grau haden ba wala penjaja ya ka duriau haba ka duriau kala jai om don jing e shu ha ka jing em jong ki sanran u ong ya ki balei pi duna ka jing e balei pi khawe haba nga don rengkat bat pi upen e ya ki kine gi de ki jing hikai ke ba u jisu kwa banai yang nga ba de pi ha ka ne ka sngi ko hanmen ko para den mata grau to ken ngin ken mau bat ngin don rengkat badu jisu ha ke jing em ke jingi ha ba mau u don rengkat bat ngi kabar to ken ngin yai perta hak madu jisu walada mangi ngi don badu jisu u don rengkat bat ngi bat kum juru to ken ngin le kam isnei ngin yarap yakiwe ki basem jenjar ha ke jing em bat haden kata ngin persang ban yus tu jing bot ngi persang ban senang ban krau ban pen i lenti yaki an yuro yo jisu Christ trong ngin plai la ka jong ka jinget nga nget hom lei pa ban bo ka ro unong thau ka neng ba ka ndau ba hau Jesus Christ kon ba ma roi jungu utrai jungi ya bala pon no man sem bo khoi ya bala khana kamaria the soti ba shala ben ko Pontius Pilatus asana pnai u la ya pala tebu la ya shibaya ha asni ka bala la mi pa ka biya Ulai kiu shabneng ushang kaman ulai kabran bor baro nang tawan pan misal kebe merkenya nang e tong sunu khoi kambalan Catholic khoi haga jing selo kre khoi haga jing ma pekipo haga jing mi pat ka do pa haga jing em mom chukot amen Sim ka number lai spa hinyau pau lai hinyau not Blei ba krau top yang ngel ba jing ai ti bang iterwa wan
ko para baga jing kenya junga ba jong phi kan long ba pryang huna khama do bleu pa badan bor baro trai pryang e kenya na kti jong phi na ka ban ta ka jing ro ban bro mar kerteng ka jing u kai jing man toy yang i ban balang ba khu jing u baro ka we to pryang hon ko trai ka jing terwa jungi bada ka ba me pen khoj pen kentang ya ki to ai ngi kerpat bakin long ki ba pen em yang i dau kris utrai jungi amen utrai udan reng kad bad phi to kan tiu ya la ki da not to ngin ngu utrai ublei jungi da shisha ka long ba shong hok bad ka badei ka dei ti jungi bad ka jing pen em yang i ban ya ro ya ki kam ba bha ki kam ba chong me ha ka jing kan tiu nam ya baro ki riu khoj bad kham tam kat ba ngi dang kan mau ya kamaria ka the suti bala kerku ban pan panai ka jing kraw jong ka jing isne jong me ha ka jing rwa ya ro jong ka namar da shisha mela le ki kam ba kraw na bakut shabakut ka prathei ban mela pen priang ya ka jing isne bakar hai jong me na ka pateng sha ka pateng haba mekmi ya ka shakri jong me ha ka jing long red jong ka mel ai hangi leng ba jong ka yaw nong seng jong ka jing pan em yaw ban riu kumukon jong me utrai jungi u Jesus Christ leng ba jong u ka kan hon jong ki angel kamane ya ka boram jong me bat ka kemen akmat jong me shi junam ngi karpan ya me to ai ba ki so jungi kin ya so bat ka jong ki ha ka we ka sur jong ka jing rwai ro kat ba ngi pen bna Bakut utrai bakut ublei ki pan Neng bat percaya kidam Daka buram chong me Rai Hosana shatrong Rai Hosana klem kun Rai Hosana yubleng junom Ya ro yutabawan Haka kerteng utrai Beneng mat percaya kidam Daka burom jong me Rai Hosana shatrong Rai Hosana klem kun Rai Hosana yublei junom Dasisha melong bukoj kotrai katamei jong kajing kuj baro Namar kata ngi karpad yame to pen khoj pen kentang ya kine gijing terwa jungi da bapa yamen sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris hakapor baladi no yu badala kamon snyo bha ula pediang ya gijing sha chutom ula shim yokpu bad gabangu yame ula kedia yu badal ay hala gesenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi Haka jukur kam enda lalayabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ayaka hala kisanran uong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom cukut ya kaba enpenmi na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta kacungmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga
Kajing maya jong kajing ngay. Katasin bangi bam yuni rupu bangi dira kale kakuri ni ben kajing yap Jong me kotrai. Namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya kajing me pa jung u ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidam namar mlenyeu yangi kebabet ban yang hakmat jong me bat ban shakri ya me da kebas ngeuret nge kerpad ya me bangi ki bayo banta kamet bat kasna mokres ngilong ki ba lapan itali kawe daumen sem bakoj tokan mau kotra ya kabalang jong me kabla priang setelah kepertei bato penjana ya ka ha kajing it rengkat badu Francis ukpa baku jengi ulban marwen yu bishop jengi kakan hun ki bishop bad baro ki lingdo tokan maulem ru ya ki hanman ki para shenrang bad kentei ki baliot ya da kabakarman ya kajing me pat bad ya baro ki balaklat no ha kajing isne jong me to pediang ya ki sha kajing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ya me baringkat bat kamaria thesoti bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerukhoj ki balapen sngo bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalam ha ke jing imbom jukut bat bengen yro bat pandan borom ye me daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembat u bad hau kan long hame bleu kpa badan bor ha ki jing long kawe jong men sem bakhut baro ka borom bad jing ro junam la junam amen. Kumbala kum yangi daw nong pen em bad kumbal hikai ngi daktin blai ngi nud banong ko pa jungi uba habneng kalong ko khoj terteng jong me ma jong me kalong kamon jong me ha ka khendau kumba habneng ta yangi mancha ka jing bam jungi ka bahala ka sngi patama yangi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ke beles new yangi padwat yalam yangi sha ka jing pen shoy henry de pen lai yangi na ka bas new to pen lai yangi ngi kerpat ko trai na ka jing snew baro ha ka jing sbun jong me to ai jing suk jing san yak isngi jungi khnang ba da ga jing rap ga jing isnei jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing yada na ga jing jenjar baro kat ba ngi dang ap khmelanti yak ga jing kermen bakhoj bat ga jing wan pat jong nong panim jungi u Jesu Christ. Nambar jungi long kahima jungi kabor Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga nga ai api wat pe yaki pop jongi hanro ya ka jing e jong kabalang jong me bar ha ka jing sbun jong me to ai ha kai ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum kamon jong me mame ubi bat basan shar junam la junam ka jing suk kotrai ka dan barabor rengkat bat pi tongin ya terwa ya ka da ka jing suk i wei hai wei pat ka jing suk Ko kun lang bro jong ublei mi bagit no ki pop ka pertei tos ngau sen e yangi ko kun lang bro jong ublei mi bagit no ki pertei dos ngau sen e yangi ko kun lang bro jong ublei mi bagit no ki ka pertei to ai jing suk yangi ha
mi ku long broad jong blay hak mi bakit no yaki pop jong ka perthei suk yang ik bala shakhat sha kana ge jing khawai jong u khun lang broad ko kan rat ngam shong hok man rum po ka ying ka chunga an rai shong kan nek tin ka man sim chunga kan sakhya hi ka ma pat ka snam kris kam ri pat ka lam ni sha ka chung em bom jukon amen Mi pendapen yang atrai dakajing ijing spun bajing isne ngam tngan shu nikwajin di yajing ida ngan shu ni qua jin đi
kasih Da unggang da po mau siang ni pendap sunya kakuri jongang me pendap sonya kakuri jongang in duai gijing duai jubilee Kok pao bahabneng to ai bakajinget na me ai hangi au kon jong me Jesus Christ u hanman jongi bat kabat liding jong gijing exbon kan kelang hagadanut jongi daw man sem bakoj kan kersiu yang yangi yang gijing kerman balkerku nag banta gijing wan kahima jong me ai bakajinget jong me kan penkeladur yangi sa kan kunungdo lengka bomju jong thai Ban bet ke sembai trong the gospel to ai ba ke to ke sembai kin kuladur na sapok ya ke jaj ben riu ba ya ke perthei mariang barok away ha ke jingkin ki batikana ya ke beneng batmai ba ke perthei batmai ha bayan dai ki bo jong boman aweng no kaburom jong me kadishan junom to ai ba ke jing jong ke jubilee kan kersiu yang hangi ya ke program jong ke cingkremen ya ke jing angut ya ke ciar sel habeneng ai ba kata ke ju ke jing kan pan supriang ya ke cingkremen ba ke jing su jong dong spa jongi satala ke perthei same ko blai jongi wala kerku jinam kan long kaburom ke jing ro jinam amen Wah habneng kalong kabukut kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me akendau kumba habneng tai ni menta kejumbang jong me kabah ala kesngi patama pungi kerengkan jong me kumban rugma berkebles ne yangi padwat yalam ini sya kejeng penshoy andre pelaj ini nak kebasngi amen Kumaria kepada pekerjaan putra dan badha belakarku ya pan pada kentai belakarku ya sol pojong pau Jisu Kumaria baku mi jong le terwana kepada jajni kenopop menta berkepor kecinyap kecingi amen hau pa badau kun badau mensem bakun kumba kelalong hakapa menikong kumju menta amarabo jenom la jenom amen to ngin yaduai To ai ngi karpat ko blai badan bor baro bakat ba ngi pediang ya ke jengai da ke ba me ai hangi ya ke jeng em bat mai ngin sngo kraw bar bor ha ke jeng ice bon jong me daw kris utrai jungi utrai don rain card bat pi blai badan bor baro unkur ku ya pi ukpa badu kon badaman sem bakot amen to suk Eid basikri utrai da ke jeng em ba bha jong pi Isnamo ya blay. Sim kanambar ars pa ndriu puai. Ar ndriu iway. Ngap angel kirwai hablim lagi dui tarakitem surbat yang kas lekelem simba krau kirwai yaro laudate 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 Maria Laudate, laudate, laudate Maria. Rai risama pi benriu, raik men langki seraphim. Ya kak miki jai benriu, med ben sim la shim shabne. Laudate, laudate, laudate Maria. Laudate, laudate, laudate Maria. Kaburam hauk pa berha ukun berha mensim bakun. Kodonot ukui tam u Jesus.
Ko Maria nong yarap ki Kristen. Hakerteng ko pa kun men sim ko amen. En ya ro ya utrai Jesus Christ.